akan kapor nak priang saubha ya i pastor kita membesan dekat komiti balang but ya pai baro ki para bangai ki badana ki jong ki yeng ki sem ki bapet ya kani ka program kani ka por ya ki wei pa ki para bangai kumjur ki parlok ki parjor ki bapet ki khmi kani ka por nga ai khu blei pi ha ka teng try bot nong panim jongi Jesus Christ ka program kani ka por kalong ninyo ya ka wei ka jeng wai bat adin jong kani ke jeng wai ngan khot ya i Master Allison Carl Allison siem ba in poliana tin ke jong blai ba benduai bat adin jong i inyo pat ben kentang ya ke jeng aingo bat adin ke jong Dep ketang jing anyu ninyo ika special number na imasta feeling socially belong iway ni mission waka jong kabalang. Ni sedang no ini kejeng syakri jongi yau blay suwa bangi nya chakmat tu nyelai lang blay jing duai. A blay bok pa jongi ba beneng iwan pak selajak tiba khui kejeng me try hani ke jan me ke belong ke sengi ke bakhui ke kentang kejeng me ban anyu ime ban pengkra ban pendan buram ime ban anyu imi ablay nama kijing snai kijing mi kijang kat kijing da kijing care kijing mi ablay ngilong kumni bang ngilong de kijing eat kijing ai ba kijing map kijing mi try ngabuti kani ka program baru try ngadu basdang hadu bawai no kijing ka da kijing yalam jong mun sim bakoi ngapan ngapdiang kini baru akatang try ban nong panim jing Jesus Christ amen nyawai sedang no kani kijing ya syakri jing yau blay da kijing wai ka ba nriu pulai kijeng wai ban riu pulai na ka batmai ban riu pukandai na ka barim ajing kat kiduriau ajing isnei balashlei bau yap usim kijeng yap yangi ban penim bala ban klet yakane sngap klem yaro bala gum yakane kan mau junam kat ba boneng kadang sa
chan ba lang chong me kan syo Syua bangan yo ban duai in puli katu kat ni ki kentin ki ba kodo na ka tin ke jong blai ki ba la ban syam na ka kitab Isaya nong wa saufulai katu kat ni tli ki dekat bat kum juru ki we ki bentaru ndrei kum ni wong trai ubala thau ya me ko Jacob bat utau ubala thau dur ya me ko Israel what shapting namar ngala siu spa ya me ngala khot ya me da ka kerteng melong ujonga haba melet lingba ki ngangan long lem bat me bat lingba ki wa kinom telap ya me haba me ya lingba ka ding menom ing lemne ka thelit ding kanom jilia ya me namar ngangalong trai blai jong me utau bakho jong ki Israel unong penim jong me ngala aya ki Egypt ban long ka jing siu spa nak benta jong me ya ka Ethiopia bat ka Seba namar jong me dukhat ka bar pusan nga mangahi ngalong utaw ba pendam no ya ka jing rengkang jong me na ka benta ya ladihi bat nganom ken mau ki pop jong me tu pen ken mau ya nga tinginya side lang tu men pen i la ki daw ban pen ksan ya me ka jing rai sau snei lenong ka balai dukhat ba arpu lai kalong na ki jing isnei try ba shimla bamdu yangi naba ki jing isnei jung u kimdu naba ki long ki ba thmai man ka step ka ba kraw ka jing yaine ka jong me utrai ulong na ka benta jonga ong ka mensim jonga namar kerta ngan kermen hau kitab jong Maika lenong ba nyau dukhat ka ba nyau bar ka ba phra ngati ngan khmi yo trai nganap khmi yo blei ka jing penim jonga u blei jonga un snap yanga wale risa persya yanga konong shun jonga haba ngakelon ngan yeng haba ngasyong ha ka jingdum utrai ulong ka jingsha yanga wei balong blei kat mami uba map ya ka jing bamhak bar uba ya laj ya ka jing ringkang jong kita basa ka jing yok kenti jong umbat yala ka jing bitar junam namaru song bah ka jing isnei un phai pat baru ni senayangi un yu ya ki jing bam hok jongi hapo ki slajat ki jongu bat men bread ya ki pop jongki ha ki ba jeli ko duriau men pendep ya ki jing shisha hau Jacob bat ya ki jing snei hau Abraham kumba melas mai ha ki pa jongki nadu ki sngi men barim ka benta ka ba khadu kalong sitiu Paul si ki Filipi danong basau dokar ka basau bat San Rio to pinya kemen no hau try halaka sngi tinga ong pat tu ya kemen tu ai ba ka jing yaisha jong phi kan pau ha ki breu baro utrai la jan wat kuslai ya ke ru nrei ha ke baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jingu to pen tip ya ka jing pan jong phi shau blei te ka ka jing suk blei ka palat ya ka jing shampang baro kan ri jai ken ki donot jong phi pari ki jing mur jong phi hau Christ Jesu blei nya ban kerku yang bagi ni kikentin ki bakodo na kaktin ki jong u to menta inya pendam lau blai ki jing duai kok pa jungi bahabneng sa sisin pat try Iwan ni ka por ko pabe ya kan ka sngi ka bakentang ki jong me ko try Iwan ban nyadam lang ban syakri me ko pabe try Iwan ban aingo ban yaro ban pen krai ka kerteng ka bakoi ki jong me ma melong blai wa krau melong blai wa shisha melong blai ba ki jing ki jing isnei melong blei ku try ubang imla ban perkat dalo jong ki khmat ki jongi ki jong jing merju perkat ki jongi marka jing krau jume kalong palat bani ka bor ka bangi ngila ban song tu ku try melong tau blei bom jile sileng khmat yanur try iwan ani ka por ku try akan iwan aka yeng ka kentang ki jome hoj ku pa be try bangi kumjuru bat lengba jong kini ki kor ki bor ki ba hagini ki juk ki ba menta ko try ho nyem palaban kius ka yeng ka kentang ke jong me nre ha ki jong ki yeng ki sem ki jong ko try ngia mani ngia syakriya me ko try ba lengba kini ki pok ki kor ngio banya dam ban syakriya me blei ba lalut ko pa be try ngia ngu me ko try ya ki jing dorang khat ke jong me lengba ki sngi be ki por ki jongi ya ka faithfulness ke jong me ko try ya ke baro ko try Jesus be wara preng jong kini ki jing ki jing jinjar ki bangi mat hagini ki sngi ki ba menta
ngi aingu ime ko try ba me pendap penbiang i ko try Jesus be ba me simla ino ya ka jong ka balang ko pa be try hoi ka balang ka ban jong lu mang ni ko try me me den khat ka jong ka balang ko try ya rapa ka balang kanang ya chakmat ko pa be try ka jing shakri ban pendap ya ka mission ka jong me ko try nginget scam ko pa be ba me long blay ko try uba tip ya ilut ya ki ke baro ko pa be ngi dwai men khat i pastor jong kita men basan hoi ki khat committee balang hoi ki nong ket kam jong baro wip we ki khot jong ka balang hi bar ko we ko try mena ai bor ke ki ko try mena ai ki jing suk ki jing kmen par kham tamen pandap ki rum sim lai jo me ko try aba ki ai ki jing shakri ko try ka kam ko jo me ko try da ka donor ka ba kmen ka ba kelut ko try ai ki jing ka jing khia ki ko try tapi ki ka snam lai jo me ko try ka jing em jing ki ba man ka si par meno ki ko try halenter ki sngi jo ka jing em ko pa be mena orang ka ko try ya gi we par ki benta jo ka balang ko pa be kum je seng khna ki jeseng samla ki jeseng kenthei ke Sunday school ko try ki balong ko try ki benta ha ki banya rap ko try chi suwe ban kentiu ko try ya ka jingim jelong jingim jungi ki dan ka jong ka rule ba ki kin play ko try ha ka jong ka benta ka memela bu bla ibet ki ko try melong rangkat ki nong yalam ki nong ket kam we pi we ko try ba memelong blay ko try men ai ki men ri men da men kier men sumar men rangkat ki program ki jong ki ko try ki jing pen kre ki jong ki baro ko try ngida dwai ko pa we try ba kiru ken pendap do mun sim jo me ko try ha ba ki try ka kam ko jo me kanan ka jinge iwe kanan ka jinge teli kanan ka jinge sauto jing mur ko try berkandan ru ko try ya ka jinge shania ko try abe try ka kam ko pa be nginget scam ko try bu setan u ele kat bala ban pen chat ban pen pra nginget scam abang don human sim jong me abang ya rengkat bat me ko try to abang long ka jing shai nam ta ki we par ko pa be ki barang don agi ban pat tip ban pat itu e me ko try men long rengkat ko pa be try yo kum jur ko pa be e ki long yeng kristan ka jong ka balang ko pa be hoi ko try ngimla ba kendu ko maka humi ki sngi ki ba menta ngimla ban kius ka yeng ka jong me nrengi dwai ko pabe try bakiru ko try ngitip kidan ya ki jong ki jing kita na preng jong ki bala du no ki ba ye ki bathon kita na preng jong ki ko try ki na preng jing pang jing shitam kita na preng jong ki ba duk ki ba kurdu kita na preng jong ki ba mat e ki storm sa ka jing em ki jong ki ko try ngingem la ba ye kendu ki we pi we ko try de mem long blay jong ki ko try men kta e ki ko try aba dan ka jing pang men pen kya ko pa be me ong ba ka jing jim snam ko jong an pen kya e pi try ngi dwai ki we pi we ko pa be try ki long ye ngapo ka balang ber kum jo ko try ka dong malki jong ibar ko akum ju shabar ko try ki bala banyo snowling ba jong kini ki kor ki bor ki bamenta to ai ko try baka jingsuk baka jingkmen ba melong blay jong ka jingsuk wong to wan hanga pi baro ki ba thak ki ba khya ka jingkit ngan pen jam ye pi trame ai ka jingkular melong blay ba dap ki jingkular ko pabe melo syayap alor ka ding pna nam ta ki pop ki jong ko try bar kum ju penem e ko try yang i we pi we ko try doi melong rekat ba ka ri ba ka chaj ben re ko jong ko try bar kamta magini ki sngi ke pamenta ko try bangari jaj ben re jong iman ha keleng ko perthei ko i ya kani ka pandemic kum ne ko try ngi doi ngi scam ko pabe try bagini shen kan salaj no ko try bar ngi ko try bagalong gaman ko jame pen kenria no ko pabe gini ki baro bar ngi yo ban emi ke jingim ko try ka balong normal par ko pabe try dolor kar ko pabe ki ba pang kamtam ki ba yo ya uni virus ko try ki ba ka stir ki jongi bar ko we ko try ngimla banya kendu iwi piwi ko try dengi dwai ba memen long rengkat kat bagi dan ki quarantine center lagi dan ki po ki hospital lagi dan ki yeng ki jong ki ko try ai ba ka jingsuk jong me try ai ba ki yo sngowi ka sur ki jong me to ai kin phai shame blai ba em balong tang ma me hi ubala ban pen kya ye ki jingpang baro ko try bagi dana preng nu ke jing em ke jongki melong rang kadi ki medical staff facilities baro ko try melong rang kadi kita ki badana preng ki front line ko try ki ba yakun nam ta jongi menom ino ki doctors ki nurse oi ki health workers baro ko try oi ki badana ki essential service baro ko try ki long ki department ki ba fair ko try oi me tip khamba me yo i ken try ye ki we ko try katno ki sham ki jing ko try melong rang kadi ki he ya ka sarkar jongi ki nong sanshar ki
jongi menai ke jing start belai ki ko try menai kita ko wisdom jong ki try bakumno ki nyalam ke stir ki jongi da ke jing shifting belai ko try bagi nyalam na shisha da ke lenti ke bahak ke jong me try bagi shifting ko try bagi ken ria ne ki kam sni ko try ken ria ne ki bam dei kar kum ke jing hikai ka tim ke jong me ko try ai bore ki ko pabe oi long rang kat ki nong sansar snong ki jongi ki ba trai sitam ko pabe bar kum jo ki dong ki snong ki thao akaleng ka state ki bar ko we ko try lor ka ki north east state ki jongir ko try ki ba bun ki jala ki ba ngat pleng ni ki jinge ko try to ai ba ka jingsuk ki jong me ko try to ai ba kin phai shi me ko try kin mat me blei ba im ba blei ba shisha bar kum jo ka ri india ki jongi bar ko bar kaleng ka prathai ko pabe try men long rang kat ko pabe kam tam sa kum jo ru ngabu kerpang ko pabe try yo nong kren ba sa dan ni ka benta ka ban kren ni ka tin ki jong me ko try ni duai ko pabe men long rang kat ta jong ko try ulang tangu brio pen sle pen summa me ko pabe da ka ikhtiar belai ke jome ko try da ka ding ke jong man sem ko try o ka jing pen kre kalong ke jong breu ndre ke jing pen janai ke jong me ko try ya rap ai bor ko pabe baki kentien ki ba mi ko try na ka shintur ke jong ke nam long ki baleno ai ko try ndre kin man kerhai ko try shipo ba chis pa sha baki ba yo snow ling ba jong kini ka youtube channel dong ba kini ki benta ki kor ke long ke jingker ku ko try ya ka jingem ke jong ki ke long ke jingker ku ko try ya ka long ya ka jingem ko man kasi mangi da kumini ki sngi ki ba menta ngidan kami ka tin ke jome ko try ngidan kam ko pabe try ya ka ban ba ngin bangin fit ya la di ko try kam tam ki ngim tip kai ka banja ya ka sai kal shi sngi jong ji em jongi irap try men ai bor jong shakri ko pabe try laur kar ri kita ko try ki beduk ki besuk ko pabe try laur kar kita ki badana preng ki jil jong ka ji em jong ki dana preng ki ba ngat ki jing di kerni ki ba bon ki ba ngop ki ba ki long ye long sem ki pat ki pra ko pabe men long rengkat nam ta jukum kita ko pabe try i duai ko pabe try ma me meni snei menai ba me long blai jong ki jingsuk men long rengkat nam ta jong ki ko pabe o nge ro e me ko try bangi pun krai ka teng ki jong me ko pabe try to long rengkat ka ni ko por ka basa ni IT ka sang ti blai ki program i we ko try hoi ban ai ka special number ko try men long rengkat ko pabe maka nam long ka baleno e ku ji subit ha ka teng ki jong me try shemti yengi shemti we ki benan bentaman pen biang ki ke baro ni IT ki ru ko try tapi hi ka snam blai ki jong me ko try rismar ki jing em jing ki ba man ga sing ko try ban ni IT ikan ka por basa ha ka sang ti blai ki jong me shim ka buram shal di ko try maap ki jing duna lat ki lat pen susi ki jing em jing me baro ha ka teng jong Jesus Christ ngi pan ki dam o ngi ro ngi pun crown hallelujah ka teng tang ka jong me ko pabe me di hok ban yo ka buram baro ko pabe ban ngi skam bangi duai bangi pan ko try ha ka teng ka badan bor ko jong me ko Jesus mentala kertaru amen ni aingo pat suaban pengentang ni ke jing aingo ni ai ku blai ki para bangit baro ki bejuyat kersan ni ka kam ke jong blai baka balang kalong ni baka long de ke jing kersan ke jong pi da ke jing ai ke jing no senyang ke jong pi baka balang kala telun ya ki kam ki jong ka ki project ki jong ka ya ke mission field ki jong ka botu ublai nang ku ya pi ki kam ki jam ki jong pi unang pendap ki sang ki ther ki jong pi unang ai pi ya ka met ka bakot ka bakia agani ka por ngin pentang ya ki jing aingu a blai bok pa jong i ba bneng i wan pat ki slajak ba kui kami agani ka por try ban walam try kin ki jing aingu hakmat ka ket snei ki jong me try tu snei man ka ku pentang try ba blai ba kanu no ka benta ba ka balang ka pentang kam try kan nang roi lai pusha andre pusha pachis pa sha banang la try ban yalap ka gospel ka jong me ban pen try ki project ki jong ka ki ba bon ki try ba play hoi ka don chi bon ki banta ban pendap a play untang adu wai ki try jisu men ka san bor ki try ba lemba jong ki jing ai jong ki para banget a try ban ka san ka balang tu semen ka ku man pengentang ni ka try snow ablay jeng kerpat na bagi ni borong ipan kateng try ban nong penim jengi Jesus Christ amen akan ka por nginyo ban snow pat ika special number na master feelings socially ban ai ika special number hapeng jengi akan ka por bamenta
Aduh banga IT Chim ha utra Mình xin trong nga Cầm xem trên khứ sla Hà ba chinh kiwan Tăng xa ngà phai Ô tăng chinh súc bát chinh men Yang Đây cử tên chi su Cả ba bên im yang Cả cử tên ba cordo Cử tên ba pela Tang ya kangan ya ben benar Ya kangan bertahan Ba uji su long long Ulok ba shisha Mentang ngalayo ma Ya udah shisha Long long kordo Ajing im jongan Tang ya ngan yai kong ngu Ya ngan shek ri Jing im jong nga barok prang Hame ngan ID Đây cử tên chi su Cả ba bên im yang Cả cử tên ba don bo Cử tên ba pela Tang ya kangan ya ben benar Ya kangan bertahan Ba uji su ulong long Ulok ba shisha Ngan pen siêu pa Tăng ya me ngan shakri Tăng ya me atra Ngan ya long jing rwa Trai tu ya rap ai bo Bangan ya neske Tak hadu ya meken ra Markmat ngan ya shen Đây cử tên chi su Cả ba bên im yang Cả cử tên ba don bo Cử tên ba pela Tang ya kangan ya ben benar Ya kangan bertahan Ba uji su ulong long Ulok ba shisha Đây cử tên chi su Cả ba bên yang Kagerta ba kordo Keteng ba pela Tang ya kangan ya ben benar Ya kangan bertahan Ba uji su ulong long Ulok
lok basisha nam ta ko from jong play amen Kani por pat inyo pat ban sngo ban snap ki kubor nga tin ka jong blay bangi anyo yu blay ba hadu kani clip mat ba blay rong ai kan ya kani kala abangi la ban syakri u nakawai ka por syakawai ka por hapreng jong kani ki beja ha saudong jangi kam simla long ke jing khanglat ingi bangin syakri yu blay ba im bat u blay bi shisha Anyu yu blay bo ai nga kamet ka bakoi ka bakia bangan yo ban simi kani ka benta hakani ka por ai ku blay ka balang ya ka program committee ki jangka bakala ibet kuminga ubriu botlot ban simi kani ka benta ban ai ka jingkren hapdeng jangpi ka benta ka ba ngabo hakani ka por kalong nakaktin ka jong blay bapila ban siam na ka kitab barim Exodus kalanong bakhat saw kadkhat ka bakhat lai kiktin ki baong kumne wat cheptien pi tu sange tu khmiru ya ka jingpen im jong try ya ka ba ansapan I hapi hakani ka sngi wat cheptien pi tu sange hakmi ru ya ka jingpen im jong try ya ka ba ansapan I hapi hakani ka sngi haka new King James Version, kikintin ki ongkumne, do not be afraid, stand still and see the salvation of the Lord, which He will accomplish for you today. Kini kilong kikintin ki jong Moses, abaw yalam ki kun Israel na ri Egypt, haba kila poi hakmat jong kaduriaw kabasaw. Kajing syapti yang kalawan haki, kinle akumno hap Kmat jengki kadon kani kaduriaw kabasaw syadin kadon kidon kini kisipai jong paru babe iki nrei Moses loong iki wat chepti hani pini I ya kaburam ke jong blay habangi pek habangi I iki kun Israel Ngi pay ya kasam ka basis pa anreu ka dakot kalendong ba nyaw dakot ka baar ka ong ki kun Israel kim ka mausyo ya ka jing isnay ka jong blay ban blay upan ki na ka benta ka kerteng jeng u bat la penyaklat ya ka duriaw basaw kanang bakila banyay langba ka duriaw basaw bakin poy sa siliang ngi I hang ni nado bakimi na ri Egypt kilay I ka kamba ka jong blay Baula le hapreng jongki. Andrai haba kila poi hakum kani ka kutlat. Kila syaptieng. Kim simna kamau ya ka ka kamba ka bau blay ula le hapreng jongki. Tang sipor kila klet no ya ki kampala ki kamba ka jong blay. Bat nilai I tang hakad khot ka khatlai teter. Hakaju hi kasam dik basis pa anriu. Kila lendat no yau blay. Unong pen im jongki bat kila thau pun ban da ukun masi ha horep bat kila mani ya kedur blay balasain kumjuru kilong mentaki sngi kibreu kila klet no yu blay ya ki jing le bha ya ki jing sumar ki jing isnai ki jing kerku ka bau blay ula ai hangi ngila phailen dat no blay bat ngila yat hakala kajong kalenti habang ngila biang hakajing im kejongi ni biang nadong syadong hakajing yat enti kejongi hakiyeng kisam kejongi ni pahok ni pahai hakata kapor ni klet yo blay bat ngini I kumno bau blay wong hakaditonomi pralanong dekat ke bakat adu kat saw. Bayo anda melala bam mela kedang bat mela tau ki yeng ki babha bat mela syong sa haki bat haba kila yaroi ki masi jong me bat kilang drot jong me bat
Bat balaman bun ki rupa kaksiar jong me. Bat laman bun baro kaba don kemamidan te hadin kata baka donu jong me kada snow crow bat ban klet yau try bat blay jong me. Bun sin ka jingyal inti jangi i klet you blay abangi bit abangi biang. Bat abas sedang jong kani ka jinjar kan wanja kani ka patei kumba jisu la itu bat ula ong how Matias arpsaulanang kadokat balai hadu bapra kani ka jinjar hakani ka por ka bamenta ninu klam covid ka khandai ki breu ki song is sheptiang ka patei kalalamwer ki jingdo kam ki jingdo jam ka jingher jong ka khai ka pateng ka poli ka puti kala sange lut ki yeng mani baro lakhang khadap bat don suru hi kala banyalik ban sngaulem ya ki badono ki ba ki ba thon hakum kani ka por ki bahayeng ka sem ki lok ki jor ki mla ban lek banya sngaulem banya ka shanlem yakum ka to ka yeng abang ipe yakum kani ka por ngi ba kaktin blay kala dep ong lupa ha Matias pra lenong dekat ba ar puar bat ya kita kibayap bantep ya kibayap jongki kaklam kakandai hakmat jongi bat sedin kadang kajing septiang kajing do jingkerman bat kajing bom singain su blay dong kam ya kitub ikiman ya ki kuli ki sulai ki atom bom lani ki nitrogen bom andre tang ini virus ibarit ba kabangi daka kemat diberi yang imla ban iki bat lapang kala kongpong ya kaputai barok kawai bat barok kaputai barok kasyong hakajing siir haba bon ki breu kila do le no yala kajong kajing kajong ki namar kajing bitar blay kalalong hau ben reu baro menta ngia baki breu ki sitam ki yala nyar kidan like teliki ki baki breu ki sitam hakum kini ki por kawai ka baning kong kalong hakimat jengki lane physical suffering bat uni uknyang jingpang kobet kakandai kabo yo kala bandrong hakimat jengki breu bakti wei pat ki jingpang ki basir khai kum ki jingpang kansa bat deina kani ki jingpang basibun ki mensem kila dono lena yala ka jong jing kani ka jingpang ki jing sistem hakimat ki jongi kejuan nakapor syakapor ngila bensyam hau job arlandong kadokat bak banyo bakumno usaitan ula syo yau job dakito jaw ki basitam nado ki slak jat hado ki lengkeruyang kle ujob ula syak sitam kalau wan kani kajing sitam uni utok jaw borok simet borok kemet kajeng kalau pensitam mi kani kalau ka physical suffering hakimat ki jongi bat teng ngimla bansya kijing pang kijing sitam kijing kodet lengba kijing sitam ki badan hakimat ki jongi kijing pang rukiwan abangi pe ar jong siem kitab sim ar ka baar kelenong ka baar pau dekat iwe dekat we abang ba huisikaya kalaban gani ka jingpang takum banyap hakani ka por ula kan mau yu blay ula yam hang ni
bau blay ula pengkiapat yu ki kamba kanjaru ya kita ki bawat yu blay nadu kemensim baro kabaar kajing sitam kabakta ya kajing mot kajing perkat ke mental suffering kane kajing pang kakta kamtam habangi ngau bangi long marwe habangi ngau bangi syak kentai habangi ngau bomdan manu banyarap bat akani kapor kawan kata ka depression haki jemot ki jemperkat ki jongi bat kita ki brio ki bas yo yakum yakani ka jingpang bat ngi bat dai lamba jong kani ka depression kata ka mental suffering ki brio bun ki simno yala ka jong ka jingim namar kimla ban yakun persya ya kani ka jingpang ka bakta ya ka jingmot ki jemperkat ki jongki haki kita kebeningkong jong Samuel kalau nong katsan ke lenong ngi hang tu bakum no blay ukun tai yu sol belong siem beningkong jigi kun Israel ukun tai yu namar ke jing bam kongu ke jong u ya ki hukum ke jong blay bat habola kentai kum ne blay umen siem jong u ula kerja no u bakalai kani kala penduk tiak penduk dem yu bat kala pengkuslai yu nama bau blay sim ladan katyo bat u bat ngi bahang ni kamton chu ka jing suk apo kamsim ka jong u abau mensim u blay kun ria no na ka jing em jongi ngin long kum tau briu bayap bat ubayat abangi ong ketin pareng dead man walking kabalai ke jing sitam kemensim spiritual suffering Matthias arpnyo lenong dekat kabalai du sao Judas habau la deno yau Jisu tang daki lai putali kisbai rupa kemensim kamsim dan syuk kajing suk apo jeng u habalai ilele habala penrem yau Jisu wang ngalale pop habang ala deno ya kasnam kabalului kikam ki apostol iwe kedekat kebakat pra ni ihang tu Judas ulah hap hangpong ulah pai arliang batla mi kasnir jong u baro Matias apun reu lanong kedekat keban rip kendai do nyopusan ni yau Petrus ba ulenno yau Jisu udah semai ba itu yau bat ulatim ru yau ni ihang ni bau tau ju ubriu boong la ka dei nga ban yap no lembat mi ngan om len setia nya mi abawan akum kani kapor ta ke jing tunjuk kawan ulen no ya Jisu nrei hadien abang i upat abole yo sngau ya ke jing riu jong siar laisien ulakan mau ya ke tien Jisu bat kani kala pengkenduk ya ke mensim ke jong u bat ulas ngau si tang ya namar kani ke jing le ke jong u ya ke jing len ke jong u ya u Jisu o ulal nyar tang e ke mensim ke jong u namar ula de ya u konrat ke jong u ngidan mo ke jing pang haki mensim ki jongi habangi la de bat len yu Jisu haki jing im ki jongi kasyong hanga pi ban perkat marwe
Hakan ni kata Exodus kat Saul nong kata kebakat lai kumbala puli mana. Nisham ya kisantali ki kentin kabau Moses Ukraine au pai ba Israel. Kaba ningkong kaong. What chaptiang? Do not be afraid. Atau ngilong ni ki bam chaptiang. Kam tam hakum kini ki jingja hakum kini ki por. Aba kane ka klam ka kiu step na koi ka sngi sa ka wei ka sngi. Ki koni sel kila chaptiang sikadai Namar ki i kani ka duriau ko basau akhmat jangki. Bat ki sipai jong paru nadin jangki. Ki breu ki septi yang palat. Ya kani ka jingpang ko bet ka khandai. Bat ngi i na ko ka sngi man ka kanta mak ni ya kren bet tangi kani ka jingpang. Ni sngau bangi pengkrau man ni ka jingpang. Hagi ni kisngi. Ladang ila septin yu blay kumbang ila septin ya kani ka jingpang ka beneng kan jen dalalong nadu kani ka perthai. Wat ki senran ru ki bladan hakti hakjat bot jisu lais nem siteng kila septin. Aba ka eryong ernyet kawan ha lor keduriau kat baki dang syong ha kaling kila septi yang hadu kata-kata kila snow bakin sayap no Matias pra kedekat arfulai arfanyo wat ijisu udan apreng jengki kidan kajingi septi yang Namar kim kemau tak kapor ba ujisu udan rangkat batki. Ni iru kawai ki jingja abo ujisu ya alor keduriau. Banwan syaki sanran. Min syamang tu Matias kat saulan nong katakat apenreo apenyo. O kila septing Nri jisu loong. Te yaki tolong selur. Day mga kabaar pat sange stand still yang scam ong Moses yaki kondisel wat ki nilong ni ki pas scam haka jinget ki jongi yau blay hakum kini ki por ki jumar ki jing perkar ki jongi ki phalo sini chatai ni septi yang kiki baro nama kejingai kejongi kam sim kal long kaba scam how blay jongi bolong tribe unang penim jongi uji sukres iwei koren kalau nong bakhan re ko bakhan lai ong tu da sharai pi tu da yang scam pi ha kejingai ha preng jongki jing ki bangi kendo kum ki khon ni dai ban long ki ba scam haki jingmot ki jing perkat haki jinget ki jongi ban ide ban kenmau ban pek sya ujisu iwei tsalani lai pra ko ong naba menta ni lada pi yang scam ha utrai kabalai kmi si kei kabau blay unle yaki kamba ki bakrao jong u hapreng jong pi hapreng jongi Hatu pilai ini ka sangti belai kabala yelam ingi kabala dak kabala keringi nengi kmi ya kikmat jangi sya ka perthai ka bot terwa ingi ya ka jings ngau ba jangka Ephesus sanlanong kadukat bakat san kan rio ko ong tu kmi ba te kumno ba piyai kum ki bam start nrei kum ki ba start Daka ba seus pa ya kapor na makin kisngi kilong kibasneo kabasaw jingpen salvation ka jingpen kawan hangi day na ka jing blay Jeremiah lifeway lai ka ong sisya ngalai yapha daka jing bam jikut
jing penim kalawan hakikun Israel haba kilalinya rahmat ublay bat kilali la banyai lengba jang kadiu riau basau bau blay ulah penim iki nakti jang sipai paru Isaya sanpulai saun rio ulaba ya ka jing kuslai jangi bat labu alo jeng ya ka jing bam hok jangi baro jisu ulawan dala dehi banwan chakni ka perthai banwat yangi kinong pop ki bajot bat ki barem ban ba ya ki pop ki jangi halo ka ding pna ban pen mi ka snam ka bakoi ka bakentang jeng kenang banyo ban sat yangi namar bau it palat ini namang ilong kijing tau ki bakodor ya kabala tau hakadur ka jang uhi room khatlai khatwei ka ong namar menta ka jing penim ka kham hajan yingi ya ka ba men ba ni langai ka basan pen i accomplish ublay un pendep ya ka ka ba ulokular bat ula pen pau ya ka bod jang hakini kisni ba ki por ki ba mensua bat ni I ba jisuru ula pendep ya kani ka mission kani ka pertai lamba ka jing syayap ka jeng halor ka dingna bat ula ong ngala pendep yo anes ka khandai lai po ong on pendep ru ya kata ka jingi tu lupa kabanja kini gisngi bakado kumbala tho lokas arpuai lai puar sisa ngong api kani ka ben kapateng ben rio kan om leino tat anda an pendep ya ki baro kejing penim kawan swa kejing penjat ngin I au lokas khanyo lenong dekat ke ar rio do ar pendai ar petros Arlan nong dekat san du sipo bakumno lapen im ya unowa ba ka ying kasem ga jeng unowa unong yalap ka hok lembaki hinyo kiwepat lari gendong menba ublay ulapen wan ya ka jing slay ha ka pethe namta ya kitu ki brio ki bam reu blay ni iru yulot bo blay ulapen im lok ni kan tet no habala thang dak kendok ya ka sodam bat gomara habala pengkala depe ya ka bat la pengkelon kram bahkan long gar kom maham ya kita kibam im reu blay ni iru ikejing penim kejong blay ya kikun Israel haba kidang don hakari Egypt haba kalawan katu kejing yap namta ban penyap rut ya kikun ningkong jeng kikun Egypt nadu kun jong usiem hadu kinong sang senong hadu kimrat kimreng haba u angel jong kejing yap uyat lengba jong kari Egypt kejingyap kalawan hakari Egypt ya kita ki kuning kaung baro nadu kaying siem hadu kaying jeng kimrau nrei kaying jeng ki kun Israel u angel jong kejingyap layat light no namar kat dan kesnam jong kun lang brat haki syaukat haki ying kisem kejong i bat kejing penim bukan long yangi lada ngiyok ban sait dak snam kejong kun lang brot bolong try bat nong penim jangi Jesus Christ kejing sya jing it ban lek ban duai hau blay uba kraw bo dak men sem baro ulong blay badap dak kejing e bat jing isnai unjubab ikijing duai kejong i ni ya kejing palai
ya ka snong Nindibe da ka jing yalap ka jong Jona ni iya akal nong ka balai hang tu habalai yalap ha ka snong Nindibe ba uloong bastang hapo ka saupo sngi on sapen do pendam no ya kan ka snong Nindibe habaki breu ki le sngo ya kan ka jing yalap bat usim jong kan ka Nindibe ulu hukum yaki breu bat mrat bat breng ban sya jing it kanang ba ka jing bitar ka jong blai kan ria no na ka snong ka jong ki ban ni i bau blai uya sngo ya ka jing dawai jong sim baki pai ba baro jong ka snong Nindibe bat ula pai no na ka len ti basnio ban penjot yaki ban lapen yaki jin cilak arpo hajangut kibriyo ar chronicle kalau nang ba arpo kadakot iwe hadu laipo habadan balaya tu yusim jeshipat bau pai ba bakrau ta usipai bakrau bawan na Syria kita kisipai jong ki Moab bat ki Aman kani kejingnya tu kalau pensepting yang ni usim Jehoshaphat namar ulah sotu bo umla menyele yang ni usipai bakrau jong ki Moab bat ki Aman bakumta ulah laik ban IT yala de bat ban wat you try bat ulah pen benai kejing sya jing it babaro ajuda bakin yang hakamat utrai bat day lembah kejing duai kejong ki bau blay ula syak skor bat ula ong yaki katma kamlong su kejong pi henrei kadai kejonga pilai i dalam kejong ki khmat ba pilai sngo dalam kejong ki skor yaki ai ki baja hakini ki sngi ki ba menta ki sngi ki ba khaddu la ka de ka jala ka jongi hani ka ri India ba ka patai baro ka we ngini i ki jing knyu jumai ya ki jing slai ki jing kelon ki jing tua jong ka kendau balara lang bat yeng ki sam bat merat bat mreng bat ki breu kum ju bengi ong ka landslide ki chma po yeng ba ki we pa ki chma ki ba Israel baki breu gile kajing ing jong ki klau ki betap ki jingpang ki basir khai kajing senchar dan bor kajing ye shangkha para senrang para kanthai kabalong kajing ijli hakmat ublai bat kajing bam septing shu yau blai bat kajing penyap bat kajing pistam beng ya ki Kristan hakalang jengari ba kapatai barok kawe ni i bangi saki ru i kane kini sisa kila dei kisni ba khaddo bat swa ka jing penjot kawan ka jing pen em rom lai khatwe ka jing pen em ka kham hajan ni menta bat nie i hakaleng ka patay kibriu klas dang banwat yu blay day lamba jong kani ka klam kibriu ki bam jukum mau su blay kibriu ki bam ju i chu ban kiu si ba kantang jong blay ndai hom kani ka por ki kan mau yu blay nama day tanda ka jing penim ka jong blay ka jing pelai ka jong blay ka bala ban penkoj ban pendam ya uni ujing pang na kani ka patay ni i bang isaki hina lagi jong kikmat ni i haki YouTube haki TV but haki social media baki breu ki dem krop ahmad jong wal laki day haki surak haki Jakarta jong ki haki hospital abat hang no ka jaka ki don ki dem krop ahmad ublay but ngangets kam balang ba jong ka jingle jong ki breu ki ba ublay
ulah sus pa iki ngenge scam ba jing ruai ki jong ki kan kiu soi hakmat jong u ban ngenge scam ba hawai ka sngi u blei un pengkia un pendam no ingni ka khlam na ka ri jong i bat na ka potai baro ka we nama u jisu dan ni ka bor tang si kentien na u kala biang ulo ong ye ka duriau tolong jajai kala long bat kan long ru ya kan ka jing pang khlam bakan dam kan du no tang si kentien na u blei jongi Hebrew khat a kedekat ke ban rio bakha we nama rio bau trai u e usneng bat usempat yau khun baro yo bau priang te ka jing sneng jing sempat baro kam imat menta bakalong ka bakmen hnrei ka basngau si penban hadien ka penmi yau so basuk ha kita bala trei maka uso ka hokken blai unum tunjuk yang i hnrei tang ya kata ka bangila bansia ngin i iwei koren chipau khalai bot umpleru ikala kenang bangila bansia ya ka jing tunjuk abalawan ka jing tunjuk angi kawan ka jing kala kata ka transformation ha ka jing em ka jong i kum ki khon ki jong blei bangi ngai balamba jong ka jing pen em kan walam i ka jing kala ha ka snong ka thau ha ka imlang ka salang ha ka ri ba ka jat pen reu bat ha baro ki rempai ing kastan ki nyok ban mapat ya ka jing suk i ka jing kemen ka ba ublei un ai amba kan i ka pathai ka ai nrei uang nga ai manga happy abang apa ya ka wei na ka TV channel ngai i ya ka jing ai kusnam ya ka wei ka benta ka long nam ta ka jing ta ka social welfare award kani ka social welfare award ka ai kita ki brio ki badan ka benta banyarap lam ya ka imlang ka salang bat unong ai kani award dei Mukesh Ambani bakanita Ambani ki wei na ki barus patam ka pathai bat ri India unong yo award kani ka benta dei uti raja balong wei na ki nong sang snong jong ka Bengaluru ubala pendik ya tu ka nong ba ulong wei na ki rius nio ki ba shakrai tam ha tu ka nong ba hnrei dei lamba jong ka jingyap jong ka Mother Teresa kala kata yu ba ulong abakani ka Mother Teresa kam dan chu manu ban peipat yakini ki kun swat ki kun rangli kini ki badan hapo ki linti ki sengkeng manu pat ban pei ban suma ban ai bam ki kani kala kata ki jengmat ki jempakhat ki jengu abala kli u da u rajdip sadesai manu bala pelong yeme ban le yakani ulang u jisu u bapela enga ban le yakini ki kam kani ka jing phla ka jing u akhmat ki brio ki bakrau akhmat jong kini ki ruspa ki don buram baro ni i ba ublei aba ublei upeng kalai u brio nim don ka jing le rain ban phlai u ha kanu no ka jing im ka jingi ha no ka banta abangi dan bat dei lang ba ka ding fna keng ka ban pengkalai ka jing im ka jingi ka ding fna khamat syadien ka perthei ka syong hangi happy ban je tu pengkrek ban kendu bat ublei jome amas saw khat ar iwei Thessaloni san lenong dekat iwei hadukat wei ban long ki bala pengkrek hatu ngilong ni em ki bala pengkrek ba ban lech takari ka ba ublei bala pengkrek nam ta jonga nam ta jong pi
Aba chua bangin lek. Siakanunu ka jaka ka bajangai. Ni dapat banyak ni dapat ba bangila pengkrek na dong syadong. Chua bangin mi nal ka jong ka yeng ka sem. Nando ki jan ki nep ki baggage, ki ID, ki passport, ki tiket train nani ki tiket plane. Babaro kin bit kin biang chua bangin mi. Kenang bakan nom dan ganu ke jing tut. Ha ke jing akalek kawan ke jangi. Kalong ru kunju bat ni. Mangi dei ban pengkrek. Ngin penbet penbiang. Shua na kani kapotei. Bangin nyok ban lek. Stakari ke bau Jisu la pengkrek. Tang kita kain ki bala yo sait dak snam ukun lang berat. Kindan benta. Ha katakari ke ba amdan syu ke jing songsi. Ke jing yam ke jing pang. Ke jing tangan. Nrei tang ke jing men sudah. Kan nong ba abak linti jing linti ya jangka kalong kabal siang dak aksiar banala bak kenro jangka la tai daki maulana bakodor da umau jaspa ki emeralds ki sapphires ki kalkidan bak ki we ki mau kodor kanang ba kabam dang kam siu ya ka sngi ubnai ya ki klor ban pensyaya ka namar ka buram khun lang brot bolong try jeng Yesus Kristus katin chan buncha ban yaki pikwa bandan kani ka jaka ba itanat kaba ujisu unsincha syaki bam jukut hakabadan tang ka jing suk ladap empat pengkre kadang dan kapor yapi ban pengkloy no swa kan dia kapor kadon kading na kabapun lenti sya ka jing em katin ublay ka ong hakmi ngayang hakajing kang bat ngatit lada ununu ru unyo snow ya katin ka jonga bat unple ya kata ka jing kang nganwan rung hapo au bat ngani khawai mit lembat u bat mau lembat nga tu blay unkuku ya kani ke jing slok nak tin ke jong blay ha ke jing plot nang punta ke buram ke jong blay amen ngin penwai no ikani ke jing ya slok ke jong ni kani ke por da ke jing wai ke ba lai spa kendai ke jing wai ke ba lai spa kendai mensim jonga nang lay kilom ki ba dangsa kim long kham kraw ya ki wei balala jing shapting bat bam ngai ki ju pen ngai yanga ya ki basa ki long kham kraw ya ki wei ki jing ma bat adin jong ani ki jing wai an kepat I pastor jong I Reverend Dr. GB Pochna bain so ba ban pelai ingi la ki jing kerku penwai
Trai nge aingo nama medan bad ngi lembah kene kecing syakri. Aingo ke tien jome ke bangios nyau lembau syakri jome. Ngi duai kerku ya barok ke benta jong kecing syakri. Bat kerku ya ke tien jome ke bala bedah pedeng jongi. Tunang ye kerku ya kinong isi menta barok. Oh ye barok ro kumu syakri jome ke ying kesem jong. Bat tunang kerku ya ngi wei pi wei. Nang yalam ya kecing em jongi nang ne syakmat. Ha kabawai no tu ai ro kecing ai ke benda biang trai nong penim jongi Jesus Christ. Kecing it kecong blek pa na bom cukut kecing slok kecing pentengan kecing pensai bor mensim bakoj tu ai bakenilai hawe blai kin sa lembat ngi wei pi wei ki prabangai ha ka balang ka jome hang ne ki prabangai ki badon saudong jong kane ka perthai na do mentas ki bom cukut ru amen.